Pakisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka ba dunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Usembut miturang ba kejelau bakmi ia ketenat PWD Roads ubak Preston Tensong haga kendai tadi ujembang ajak penriu ula bu Mawnongrim ia kisau tadi ki projek Pynheh Surok bala bay pisa leng ba ka Sarkar Meghalaya kabakot arpusa Klur tam. Kini kisau tadi ki projek Surok bakentum ia ka jingpen bha bat ka jingpen he ia ka Surok syaka intermediate lien BM and SDBC na nartiang Shabarato ka bajrong 40 kilometer bat kabakot khanriu Klur tam ka jingsiang rong iki Surok hapo ka snong Shiliang mentang ha ka jingjengai ka ba iwe point riu san not kilometer kabakot lai Klur tam ka jingsiang rong iki Surok hapo ka snong mai dieng ha ka jingjrong ka ba lai kilometer bat kabakot lai Klur tingka bat ka jing maramot mai ya ka Surok na ka 13 NGB shathat bamon ha ka jingjengai ka ba lai point not iwe nyau kilometer kabakot shiklur tam. Ini projek, kami yo sanction ngajual i badan kini kiseng teng-teng di balai pecong bakakam ke bonglong, apa kumne ke bonglong. Kebangan kuat ban ong ya pi ki borsno. Sengau bahaya ke kialang ya kediu. Bangin perlong ya kan projek kebab big kebab biang bakam tam ke quality jongka. Kan long tik takum gitu ki specification ki milabu. Ngasno ban ong ba we don't come ya ke jingpre rengkat bat kinong yalam snong baro kinong yalam lab snong pidei Kiba ya don benda bat ni ke Surok la kalong na kamenta quality la kalong na kamenta ka education la kalong na kamenta kino ki projects Kiba wan hakatain snong we joki nasno ban ong bat tungine trailang bat ki officers of the department repair la kalong ya ka PUD la kalong ya ka education la kalong ya kino department ni don kam ya ka jingtre rengkat bat ki borsnom ki botau kenang ba kata ka project ka bangingi ai kita ki scheme ki bangi wan the kan long shisha ka jingmentoy ya pi inong snong baro dang kendiat swing ya don ka wi ka meeting ha ka bangla sakot scope ha ya ha kita ki senjuk di rambas no mata mau kendiat swing ya don ang te apa riboy ka senjuk jom ki rambas no ka e ka bakia keren ha ka tu swing ka e ka bengi sulok ba ki kolomba ki ong ngin ya trailang bat ki program ki project Joko Sarkar bat ka Sarkar ru ka dei ban ya trailang bat kini kisunjuk kirambasno. Kapag mas muday ba katang nyopi, nilang itren marusyen, na ngatray kataka de badon kam Nasnoban o maghiro kide bandon kung kani kasunjuk kiwahesno. Kanang ba kano kicing kapag tugin islok pangi ka Sarkar. Review i kadon kicing siya kapag si mi mano, wan mano, ubang intip na abnang nakanaw tenteng sakhan. Ano sa atin kay kabajiya? Kijong ini ka emotion kabajur ba? Tip kabaday na kabalay to yalay ni isin ay mabli. Klentip ikadang kado. Klentip iya kabaha kami. Hakabakado ni dunong. Ngasngaw ban ay kajing kentu kabakarpang. Yapi kibors nong kiwahes nong jong kanega area jong kanega kain. Sngaw ba? Tao dah kesunjuk Pinlong Kinong tray Bayar jantam bata Sarkar Nginya tray lang bati Kino ki isu ngila Bansol Ngila banpoy Siya ka jing sotu jingmot Lada Ngiya tray lang ka Sarkar Bat kibos nong kibotao Kata ka bang kwa ban kerpat ya pi Bang ngis kem bakini ki project Kibang ibu Mawnongrim mentau Kindai ki projek Kiban ai ka jing mentoy Nengkong iya ki pai bak bang syusnam Jong kanina tain barpoy Batru idon kam nama kata Ka jingi trelang Ban kentu ban kenpang
Yaki officer jomi ladadon kano kajing iwit kajing itut hakaliang ka quality bat kajing trade jong kitu contractors. Nanang ya kosyo mentan bat local level jong pi kamtam wahesh no mu ong ba niton kam ya ka umbam umdi bat kakum kajing tip imat kajingai kata kasus kuma arpo arfan kilometer. Dia kani ngatrai ngini persamban walk out ban tek na kajaka ka bakamjan. Lesin dikiwa kiba kamjan. Kenang bakat nang jan kata kana penmaha. Batru kan kamduna kador lani ka projek hakaban sam ya ka umbam umdi. Kani ka beritu kani ka shnong ka way ka balahe hakari ka kain bat ke area berkoi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride